U General Secretary ka Khasi Student Union u samla Reuben Najiar u la ong ba ka jingkem ka sorkar ïa ki nongïalam jong ka KSU ka dei ka jingthmu ban pyntheh pynpjah noh ka jingïakhih jong ka seng halor ki mat jingdawa. Mynta ka sngi lai ngut ki nongïalam ba heh jong ka KSU kynthup u President u samla Raymond Kharjana, u Vice President u samla Pynkmen Sanmit bad u samla Reuben Najiar, General Secretary, ki la shah ktien bishar ha ka kashari District Administration Judge Shillong. Hadien ba ka shah kem mynmiet halor ka jingmih ka huri hura na ka jingïaid rally jong ki mynhynnin ka sngi ha nongbah Shillong. Kumba ka jingjia mynhynnin ngi la batai hi. Ka jingjia ka dei ba ki la kem ki, hynrei ngi sngewthuh ba kane ka dei ka jingpharep. Baroh ngi sngewthuh ba hadien ba la shah kem, hadien ka jingtohkit ngi sngewthuh ba ka don ka jingsuba na ka liang sorkar ban kynduh ïa ki issue. Kane nga kwah ban ong ïa ki CC members baroh ba ïa ki issue. Khublei. Thank you. Thank you.